Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kini kilong ki kubor ba mutakasing petchnom kumba arpun hajar ngot kinong rakhain namar kajingki kat mapo ing ha Myanmar katkum ki kubor balayo lum na ka UN ka ong kumba arpun hajar ngot kibru ki bla hab ban petchnong namar kat mapo ing ha Myanmar kisipai jong ka arakan army kila hetma ya kisipai ka rakhain bat hakiwe pat ki jaka ba marjan bat ka China bat kalakhi ka thma po ing ha Myanmar shushu layo jintip ba ki ladon kum ba kharu ngot kibru ki bala yap na ka jinter bom ki shipa hak tem jong ki Arakan army layo jintip kum ba shispa ngot kibru ki bala syakem naru basdang kathma bat la ongru ba ka Arakan army kala ya trilang bat ka Myanmar National Democratic Alliance bat kita ang National Liberation Army kane kathma ka kampo ing kala juja bha hakaleng kari Myanmar bat kaneru kade kathma ka kampo ing kabajurtam ha ka history jong ka Myanmar layo jintibru badon kibru ka Myanmar kibawan ban ferry she India